Hello guys, back to the channel. Hi. Wow, peit paralok. Yo man. To, khublei paralok sa shisien nga pdiang sngewbha phi baroh iwei pa iwei kane ka channel jong nga mo. Te mynta sngi nga don, ai nga don hangne ngi don ki program ngan sa pyni ïa phi tak tak. Hangne ka. Te paralok te kiba wan thymmai ha kane ka channel jong nga sngewbha like se at least. Ïa. Thymmai ka mo sa like. Te actress barim jong ngi. Wow, what is a nice place. Mait te. Ano ini? Wow. Wangala, Wangala. Wangala. Chalo. Best ka. Tu pangat da mar spa ni. Te basu na. Ama, da lor ni ka. क्या कर रहा है? Oh madam, badan madam. Oh badan madam. Oh ni peit. Wow. Lanier. Sa ini madam. Ta. Hello guys, back to the channel. Oh, ni la slem kynduh. Oh, khublei, khublei, khublei. Oh, ni ki legend suda. Ih. Ari. Ba mait ko sendur ne. Long. Khublei boss, khublei, khublei, khublei. Rangbah, rangbah jong ngi. Oh. You man. Tau ya. Muslim. Hi. Kren ha yo sim. Khublei, khublei. You are getting every day, every night, Fridays finish. Kumno? I'm joking. I'm joking. Te bam lele tang le kynduh ini ki hot. Lele. Ka biang biang ka jinglut. Baroh. Hot. Baroh. Ka don ka por ka por, ka don ka por ki baroh. Ngim dei ban sngewphylla, ngim dei ban sngewpher de re. Chynglung. Shi la leit. Ka mes rane, ka bam rane, ka biang. Khublei. Hey, khublei, boss. Ta, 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 khublei, khublei, khublei. 8 tarik ma sha po. 8 tarik? Okay, sorry. Ta. Le, le, ïa rung noh. Bam. Wow. Lanier. Wow. Thymmei. Ya, wow. Rung noh, rung noh. Ke, ka ha me, bynta. Director, Tangshiteng Paul, Kores Marwein, Tingkai Section Singli, Watdaw Section Singli, Dukhi, Dabor Isiang, Khor, Kini Lyngdoh, Sianti, Hoping Lawniang, Raili, Ringnes Khan. Kini ki hap shong hangne khmat mo. Ki juh, ki nangta ki actor, Tangshiteng Paul, Lancius Singli, Nangklim Tingkai, Tingkai Bira Datrong, Nangklim Watdaw, Prime Minister Lipi, Lipan, Nangklim Duty, Sonny Bosco Shadap, Nangklim Tingkai, Khublei, khublei, khublei. Khawar, Watdaw Rimika Dkhar, Dukhi Sherin Khawar, Khor Yairi Sumer, Senti Livia Lyngdoh, Raibi Marisha Mawlong. Supporting actor lead, tang shiteng por, Anthony Kiriam, na film Tyngkai, Golden Sutiang. Negative role on the Foundation Day, 16th Foundation Day of Meghalaya Filmmaker Association. Ladies and gentlemen, applause for this congratulations once again to the winner of the best actor, best. Wow. Te paralok, program ka la kut. Mo. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por, ha kawei pat ka video, to Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei. Baroh para ha ka jingim jong phi. God bless you all. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por. Khublei shibun, bye.